Buh ïa ka bamsap kaba don hapoh District Council ban u Prah u leit ban pyndonkam hok ïa kata ka bor bad ïa kata ka iktiar ba la pynkup katkum ka riti synshar jong ka ri India lyngba ka Sixth Schedule ïa ka District Council paidbah. Kata ka dei ka Voice of the People Party. Hooid paidbah, ngi la don shibun, don shibun kiba pyrshang ban kynthoh ïa ka Voice of the People Party. Ba nga ha kane ka por paidbah, wat nym ong ba nga ruh nga kynthoh ïa ki. Hynrei paidbah nga ju ong ïa kane kawei, haba don ka jingkoh ktieh ïa ngi, ngi don ka hok ban kynther ïa kato ka ktieh kaba bit ha ki jaiñ ki jong ngi. Ha kane ka por kaba mynta paidbah, nga sngewkwah tang khyndiat ban pynshai. Namar don shibun ki jingkynthoh ha kane ka Voice of the People Party, bad khamtam ka jingkynthoh ha kane ka President rangbah jong ngi Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Bad nga ong paidbah kat shaba leit, ong kumno kine kita kiba ïaleh pyrshah bad ngi paidbah, ong kumno kine kim sngewthuh. Wan kawei ka election, jait kpa. Wan sa kawei ka election, jait kpa. Wan biang sa kawei election paidbah, jait kpa shi jait kpa. O, katno tylli ki election ki la rem, wat la ki sei ïa kata ka issue jait kpa. Bad nga kynnoh ka dei tang ka lad pynthame na ka liang jong ki paidbah. Kane ka dei ka mat treikam lane ka manifesto jong ka Voice of the People Party paidbah. Bad sa pule ïa ka manifesto lane ka mat treikam jong ka Voice of the People Party. Lada phi lap hangne paidbah ba ngi ong ba lada ka VPP ka wan bad ka form ïa ka EC hapoh ka HDC, ba ngin pynkylla noh ïa ka rukom ai jait ka jong ngi paidbah. Em, kam shym la don hangne paidbah. Bad ka VPP, ka VPP kam pynbor ïa ngi ruh. Kam pynbor ba phin ai jait kmie, kam pynbor ba phin ai jait kpa. Kata ka shong ha phi paidbah. Bad kumba phi i paidbah, kita ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, phi peit ïa nga, nga ai jait kmie. Phi peit ïa ki khun ki jong nga, ki ai jait sha ka kmie paidbah. Kumno kine pat ki mut ban pynthame ïa u paidbah lyngba kata ka jait kpa. O, kine ki sngi paidbah, ki la don ruh kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa ki jingkren jong i Bah Ardent, ki jingkren jong i kren jan shi kynta, ki shim pat tang 10, 20 second paidbah ban ïalam bakla ïa u paidbah, ban ïalam bakla ïa u paidbah. Bad nangne na por rynsan paidbah, o, ki la kren thoh paidbah ban kynthoh ïa u President rangbah jong ngi ba u ong ba kata tang sha nongkyndong ka jur kata ka jingshong paidbah. Hynrei nga ong hangne ha por paidbah, wat nym sngap ïa ka jingpynïalam bakla jong kita kiwei pat ki political party. Da kaba ki shim ïa ki jingkren ïa kata katto katne second paidbah ban ïalam bakla ïa u paidbah. Wat hapoh Mawlai, wat hapoh Mawlai paidbah. O, ka don ka jingkren ka jong nga kaba kren ha por ba nga leit ai khublei ïa kawei ka shnong hapoh Mawlai. Ka jingkren ka jong nga kaba don 40, 45 minit paidbah. Hynrei ki ot ïa ka jingkren ka jong nga tang 30 second ban ïalam bakla ïa u paidbah. Nga ong ïa kine ki sngi kine ki briew kiba stad paidbah. Bad wat nym sngap ïa ka jingïalam bakla ka jong ki, ïa ka jingkren ba tang 10, 20 second. Hynrei sngap ïa ka jingkren baroh kawei, phin sngewthuh ïa kaei ka jingmut jong uta u nongkren ba u kren ïa kita ki kyntien paidbah. Bad kane ka por paidbah, ngi i ruh ba kita ki political party ki sdang ban beiñ, ki sdang ban kynthoh ïa ka Voice of the People Party. O, don lei kiba kylli jingkylli ïa ka VPP da kaba ong, o, ka VPP ka kren ïeit jaitbynriew, ka kren ïeit jaitbynriew. Bad ki ong haduh lada ki ïeit jaitbynriew, kaei kaba ki la leh, kaei kaba ki la leh paidbah. Nga ong ka VPP haduh mynta ka dang don ha ka liang pyrshah paidbah. Ngi don tang saw ngut ha ka liang pyrshah. Hynrei wat la katta paidbah, shibun ki mat ki issue kumba u paidbah u la jied ïa ngi ban kren na ka bynta jong ki, ban ïasaid ban ïatai na ka bynta jong ki paidbah. Ka VPP ka la rah ïa shibun ki mat kiba ktah ïa ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew paidbah. Hynrei kaba sngewthuh pat paidbah ka long kita kiba don ha ka bor, kita kiba synshar hapoh District Council, kita kiba ong ha shuwa jong election, khamtam MDC ban ong, o, ka District Council ka dei kaba khlaiñ bor, ka District Council ka dei kata kaba ïada khyndew ka shyiap ïa ka riti ka dustur ka jong nga bad jong phi paidbah. Hynrei paidbah, ynda ki la shong pat ha ki shuki, kaei kaba ki leh? Kaei kaba ki leh? Nga kwah ban pule paidbah. Namar kane ka shithi ka don bad nga, bad kylleng kylleng nga pule kane ka shithi. Kam dei ban ong thymmai na ka bynta jong phi. Hynrei nga kwah tang ban pynkynmaw ha khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta ba kiei kita kiban wan biang shisien sha phi ban pynbieit paidbah kin wan bad kaei kaba ki leh paidbah. Te kane ka shithi ngan pule kumba ka long. Kane ka shithi kaba la thoh khamtam da kita ki MDC jong ka NPP paidbah. Ki MDC jong ka NPP. Kane ka shithi ka ong kumne. Nga kynmaw u snem 2022 ka don kata ka agreement hapdeng ka Government of Meghalaya bad ka Government of Assam ha kaba ïadei bad ka border issue paidbah. Bad sngap, Kaei ba kine ki MDC jong ka NPP ki la thoh ïa kane ka shithi. Kane ka shithi ka ong, to the Chief Executive Member KHADC. To the Chief Executive Member KHADC. Ka ong ne, we the undersigned from the National People Party MDCs, having had a parliamentary party meeting, have unanimously resolved. Ka point number 1, we support the MOU signed between the government of Meghalaya and Assam regarding the border issue. Paidbah, kane ka shithi kane kaba la thoh da kita ki MDC jong ka NPP sha u CEM jong ka KHADC ban ong ba ngi kum ki MDC jong ka NPP ngi kyrshan tylli tyllan ïa ka sorkar ha kaba ïadei bad kata ka jingsoi ïa kata ka MOU hapdeng ka Government of Meghalaya bad ka Government of Assam ha kaba ïadei bad ka border issue bad kata ka dei ka jinglilam paidbah ïa kita ki jaka kiba hapoh border, kiba ki dei ki jaka ki jong nga bad ki jong phi ban ai sha ka jylla Assam paidbah. Kita ki dei ki nongïalam jong kiwei pat ki political party. Bad ngeit skhem paidbah, bad khamtam ha kane ka por kaba mynta ki don kiwei pat kiba la wan ban pynbieit sa shisien pat ïa phi paidbah, ban pynbieit bad ban tuh ïa ka jingïeit ka jong phi. Oh, ki don kita kiba wan paidbah ha ka nongrim, ka nongrim jong Ma Hoping Sun paidbah, ka clean politics paidbah. Hynrei kaba nga sngewngiah ka long ba, oh, kita kiba kwah ban kren ïa ka politics pat, kane ka notification ka don hangne. Kane ka notification paidbah ka don hangne ba kumno kita kiba kren ïa ka nongrim jong ka clean politics lyngba kata ka politics ka jong Ma Hoping Sun. Bad nga ju ong paidbah da kaba burom, nga ong da kaba burom ïa kita kiba kam ïalade kum ki Sing bad kita kiba kam ïalade kum ki HSPDP paidbah. Nga ong ki kren ïa ka nongrim jong Ma Hoping Sun tang ha shuwa jong ka election paidbah. Hadien ka election, hadien jong ka election paidbah, ki la klet noh ïa ka nongrim ka jong Ma Hoping Sun paidbah. Hynrei nga ong kum ka Voice of the People Party, ngi kren ïa ka nongrim kaba skhem bad ngi leh ruh ïa kata wat hadien jong ka election. Kata ka dei Voice of the People Party bad ngi paidbah. Kane ka notification ka don hangne paidbah ïa kita kiba kam ban wan ban pynbieit ïa u paidbah halor ka nongrim jong ka clean politics paidbah. Ha u snem, kane ka notification ka dei ha ka 8 tarik January 2024 ba u Governor jong ka jylla u la jied ïa i Kong Badariti Lyngdoh Nonglait kum kata ka Deputy Chairman paidbah, Deputy Chairman jong ka Meghalaya State Law Commission. Bad ban leh aïu paidbah, ngi la ïohi kumno ka sorkar ka pynsyrwa, ka pynsyrwa, ka pynsyrwa ïa ka pisa paidbah da kaba thung, da kaba thung ïa kita ki co-chairman bad ki deputy chairman paidbah ban bam ei ïa ka pisa ka jong paidbah. Wat tang hapoh Mawlai constituency paidbah, wat tang Mawlai constituency, ki co-chairman bad ki deputy chairman ki don haduh kumba hynriew hynñiew ngut paidbah kiba bam ei ka pisa ka jong paidbah man la u bnai da ki lak bad da ki lak tyngka paidbah. Oh, ïa ba kum kita paidbah ngin shaniah, nga ngeit skhem paidbah, u paidbah Nongstoiñ, u paidbah Nongstoiñ um dei u paidbah uba bieit, um dei u paidbah uba ym don ïa ka nongrim. Nga ngeit skhem paidbah sa shisien pat ngin khlieh ïa kata ka nam bad ïa ka burom kum ki nong Nongstoiñ paidbah kiba dei ki briew ïaleh bad ki briew kiba don ïa ka nongrim kaba skhem. Voice of the People Party, wat nym khih paidbah. Namar ngi la sngewthuh ba ka jingïakhun, ngi la sngewthuh ba ka jingïakhun na kane ka kynti kaba mynta ka dei beit tang hapdeng ka VPP pyrshah ïa kiwei pat ki political party paidbah. Ngi la ïohi kumno, ngi la ïohi kumno kiwei political party ki ïatreilang hangtei hapoh Meghalaya Legislative Assembly. Oh, don kiba ym ïadei, kiba ym ïatreilang hapoh Meghalaya Legislative Assembly paidbah, ki ïatreilang pat hapoh KHADC paidbah. Dei namar kata daw ïong hangne ka kynti kaba mynta ka jingïakhun ka lashai ka dei beit tang hapdeng ka Voice of the People Party pyrshah ïa kiwei pat ki political party. Oh, khamtam hapoh Mawlai bad ha Nongkrem paidbah, ha Mawlai bad ha Nongkrem, namar ki target ïa ka jaka jong President Rangbah bad ki target ïa ka Mawlai constituency, namar ki sngewthuh paidbah, ki sngewthuh kine ki artylli ki constituency bad ha kine ki artylli ki constituency paidbah, ka MDA, ka MDA kam shym la pynïeng kyrtong paidbah. Ym don kyrtong NPP, ym don kyrtong UDP, ym don kyrtong HSPDP paidbah ha kine ki artylli ki constituency. Balei? Namar ki sngewthuh ba u paidbah nongshong shnong jong ka Nongkrem bad jong ka Mawlai constituency paidbah ki tip kaei ka NPP, ki tip kaei ka UDP, ki tip kaei ka HSPDP. Dei namar kata daw paidbah, te Te namar kata ka daw kine kiba don ha ka bor ki ong mynta wat ïakhun na ka NPP, wat ïakhun na ka UDP, wat ïakhun na ka HSPDP. Pyrshang phong da ka banian ïa u paidbah u dang bieit paidbah. Dei namar kata ka daw ka wan khot jong phi ne por paidbah. Ai ngin jied, ngin jied da ka jingtip briew, ngin jied da kaba ngin sngewthuh ba nga bad phi ngi don ka bor. Kynmaw ka Voice of the People Party paidbah, haba ka wan na pdeng jong phi ngin pyneh daw ïa u Prah sa shisien pat ha kane ka constituency ka jong phi, ha ka shnong Nongstoiñ ka jong phi paidbah. Nga ïawer ïa phi shakhmat ale ngin ïa pyrta lang lai sien lai wat ïa ka shah ka jong ka Voice of the People Party. Bad kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party phim dei ban lehraiñ da ka jingshlur paidbah. Ngin pyrta jam hangne por kaba mynta. Lai sien lai wat paidbah ngin pyneh daw ïa u Prah ha kane ka constituency kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Ale nga ïawer ïa kita kiba na tai ruh. Wan lang shane, wan lang shane. Ngin ïa pyrta lang, nga ngeit skhem phim dei ban shu wan ban sngap. Ne phi pdiang ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Kito kiba lah ban wan, kiba don ha ki dukan ki jong phi, kiba don shatei, kiba don sha ïew, ne kiba kyrshan ïa ka Voice of the People Party. To ngin ïa pyrta eh daw, ngin rah ïa ki kti kine por mynta. Lai sien lai wat paidbah, ngin pyrta lai sien lai wat. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien na ka sur ba kham jam. Kyrpad ïa baroh kiba kyrshan ïa ka Voice of the People Party, rah ïa ki kti bad ngin pyrta eh daw ïa u Prah sa shisien pat ne por. U Prah un kaweh bad u Prah un peh nangne shakhmat.